Shubor nakaslem jong unongsan hima. Menteri Katanat Pule Puthi ka Sarkar Jilla bat MLA Kathan uba Lakmen Rumbui. Ulabu ya umau nongrim na kabenta ka jingtei penbha penmiat ya ka madan ya lekai football jong kasnong pedeng shakap West Jainti Hills District. Ka jingtei penbha penmiat ya kene ka madan lamang ha ka jinglut ka ba shiklur prapulai lak Nrupunyo hajar kendai spa kendai pau tingka kentup nadu ka jing pen keladur bat ka jing pen itanat ya ka madan. Kajing shna ya kajaka shong petkai ka batap dakatanum kajing shna kenro bat kajaka shong petkai padba ya uni umau nongrim menteri ulabu ha kajing yelang penha perda ya ka limpung yelekai 12 secondary school football knockout tournament balapenya da ka dor bash nong pedengskap ha ka sautrik uyayong uba lakmen rumbui ha ka jingkren ulayaro ya ka sien jam jong ka dor bash nong pedengskap halor ka jingla ban kershan ya ka skul bat uloong bakani ka pen I ya ka jing thrang jong ka snong ban kentiu ya ka Pule Puthi namar kis ngau tho ba ka jing start ka long ka bakong san menteri ulakren ru bat pen sngo halor ka jingya lenti jong ka sarkar haki pratli gisnem ban kentiu ya ka Pule dangle hapo ka jilla bat ban pen pauru ya ka jing kemen ba ka sarkar hapo ka jingelam menteri rangba ka jilla ukon rat ke sangma kala menjur ya ka jing siu thamai na ka benta kinong hikai SSA bat ad hoc kaba ka jing siu kan sedang trekam nadu ka shitrik ubanai jemang arhajar apunrio ha kabaide baga kam yele kai uba lakmen ulaong ka sarkar kalabu bah kerpang na ka benta kinu kinong yele kai ki bayo khor takma ha ka limpung yele kai Olympic Paralympic Special Olympic Asian Games lani Asian Para Games Commonwealth Game lani Commonwealth Para Games lani South Asian Games but National Games kin yo lat ban rungkam hakitna trekam ba per ka sarkar jilla halor kani UMLA ulakentu yaki khon samla kathan ki badon kanu ka sap yele kai ban shimbenta ha kinu ki jing persang ni ki trial na ka benta ka National Games arhajar arpunyo khnang bakan long ka jing khang ba ha ka jing im ka jongki nalor menteri ha ka ni kasni ladon langru MDC ka GHADC uba Metling swear assistant director sports and youth affairs but district sports officer ka West Jainti Hills uba Krobok Pasa project engineer state sports council uba Frankie Pale nalor kinong yalam shnong kinong hikai ki khna school kinong sha khat snobha nalor kiwei Habapai shikajing yele kai ka Kemidon FC kalalong kala adu hadin ba kalala ban penliem ya ka border line ling ba ka jinge tie breaker kala adu kalayo ban khur ka song pisa ka ba lailak sanpho hajar tingka katba ka bawan baar kalayo ban khur arlak sanpho hajar tingka French Cup Secondary School ka school ka ba lapan yai da kashnong ngai kublay yaki kna school paro yaki player paro nado basdang bat ki balapo do ko final yaki referee yaki nong pay kai ki banabo do basdang hado menta ki bawan kershan ya ka tournament yaki nong song snong jong pedeng skap amla banlen khat artli ki snem kalayak ka tournament day na jing snok tilang ka jongpi ngai kublay ya urang ba snong sekretari snong ka eksekutif baro kawe ngai kublay ya o district sports officer makro pasa ya o project engineer jongka sports council of Meghalaya ima Frankie Pale kibasha kot snobha ya local MDC bat ya kinong hikai jongka secondary school komjuru kino hikai kibahikai yagi school hapo jong kanegashnong kat artali gisnem kelayai nakabanta komno ban pe ya ka Pule ka Puthi lengba ka jing kershan ya ka Renskap secondary school da ka borshnong kane ka lapan I ya ka jing thrang jong ka shnong ban penkiu ya ka Pule ka dangle ban aila ya ki khon ki jongi bakin yo ya kata ka jing start namar mangis ko thu ka jing start
kalong kebadan kam hadu kata-kata ngem la ban len ka sarkar na kawai ka por shikoi ka por ka persang ban komno ban kentiu ya ka pule kedang le hapo ka nyelam jong konrad ke sangma hagini ki snem ki pratoli ki snem ki ladon ke plan ladon ki bakum dongin le bat ka bakong san kumbangi latit bahapo ka stet ke jongi labun ki school kombaong o MDC jongi baki don ki school ki baru na khna don ki school ki babun khna don ki school ki babun khna kim yo ya ki yarap hanre don ki khna ki school ki bamdan khna school ro hanre ki yo ya ka ji yarap kine ki discrepancy kine ki de ki jing thot ngamla ban ong ki jing bakla ki badon hanre nga sokmen baka sarkar menta kala shim ya kilat bakumno ban penbeit penbiang yakine da kajing la jong sarkar ban ban ra ya kajing siu thamai ya ginomikai ad hoc ginomikai SSA terter kabala trekam nadu 3 April bakajing siu kan sedang kabangin pelai hau benai me kamot ba kane kajialanti kalayai kajing tumu jong kane kalong ba kumno ondala de ban pe yakinengin pe pat ki pat shano pat ka sarkar kan intervene namar ba kamlong kabangin shule ya shile ya ka kam ha ka bakut amla banle kami ka jingkulmar jimut ha kino hikai kami ka jingkulmar jimut ha kino song ba kino penjai jong school den takadaw kasimpor san riusnem ban perkhat kumno ban penbek penbiang yakine banga skutenat ba manta kasa ngilak la banga kermen hakini ki snem shisnem ngin la ban pe katno kumno bat sya ngin intervene namar ba kana sinjam ka bakala sim da sarkar ka additional expenditure ka bangin pelud kamot arspa arpau klur kamot ka jingsew tang nam ta ki ad hoc SSA ki hindi teacher science gram kamot kalapoy kumba praspa san pau klur ter klam khay ki government school klam khay ya ka deficit school tanrei kajing tmu jong chief minister kajing tmu jong sarkar kalong ba ngin pe ya kino ki badan kam tengah don kajing kermen bah ki we ki por bangin la banle ngadon ha ka jaka ka bangin pe la don tang ka jaka tang ka skylight ka ban prung ngin la hi ban pen urlong ya ka janun kam den ta kadaw kat bampat poy ka por ngas ngokmen ba ki pai ba jong nong song ki pai ba jong ka than ki ai ka jing snok ti lang ba kane ka jing organize ki football organize ki we ki benta namar ba ngitip ba ka jing start kalong beron kam ta kana ka por ka bakong san ka banga kwa ban ai ka jing kublay ka ba kerpang yaw chief minister jongi Konrad ke sangma yaw sports minister jongi mawailat miki shlah ka jing sha nakalyang kabor shnong banalyang ambisin yang jong ngarong ilaong baunla bani dan lang namarkan ni ka ngitip bau nusnem bat nusnem banwan kalong usnem oba ngi kum khnasam lang ni ban shim kabu uma kru pasa ubran hajan namar ba ki trial nagam ta national games arjara punya kelaya shai shai ngakan tu ya ki khnasam lagi jongi kibadan kesap kapong ha kanuno kesap kapong ka bapidon ngawa shim mentah kin ki trial yo pilong yo pila banrong ha kita ki national games nagalyang ka state jo ka makhalia namaba kumba pilatip ka sarkar makhalia po ka jingalam Konrad ke sangma kalapay kerpang kiladon ki bha ki bangalabu kerpang bakino kino ki knasam la ki ba yele kai ha ki national games ha ki Asian games ha ki Olympic ki batik pat ki bayo medal kamot ki kam sarkaro ki don ki bha ki bangelabu banta dan takadaw nga kantu om tang nalang football ray nagi wepat ki discipline kila banday ki mare kila banday ki nga kanti kila banday kumtu kino ki sport long ki kna long ki ba bo hakmak katong ba pinyo ya ban shimenta magadi shimenta jong pi yo oblem ko kuya pi pinyo ya kamadal kan long gawe ka jingkang ba ya pi ba pinyo pat ban im bat kaying kasem ka jong pi
kabakadu hakan kapor sa sinbiang nakaliang jong nga kumulaka MLA nga ay kublay yaw chief minister blan buram jangi nga ay kublay yaw mawailat miki pasa shilla nga ay kublay umakro pasa ba penbiang yagi kot kisla jong ki madan ki bayde hapo kana ka subdivision ga jongi hapo kana ka konsi ga jongi yai ma prangki pale badi officer ka sports baro nadu director hado ki engineer hado ki staff baro ki batristom ban ngakwa ban pempenapai ba menta kasngi hakan ka janmet nakabenta hakaliang ka sports ngin bu yaw mau nang rim bante thamai ya bat yak improvement ya kan kemudian napo preskap haka jinglot ke basis klur la prapu lailak tengka keba lasang syam da sokar makria lamba ka jirap jong chief minister beran buram jongi kane ka pen iba ka sorkar ka pe yagi samla ban ple ka syong happy hanga ngakit bok kirwiang bahanus nem banangwan ngin yo ban yo i bakini jintai thamai kindep bagi yelek kai hagamadan kaba ibit ibiang bat kinongon pe kai kimdon kamshu ban shuyeng handai kin yo ban syong halaki jaka bat ngaken tu yaki nong yelek kai baro yelek kai dak taka sporting spirit yaki referee blame non kan bat pilap yai bha bang kentu sai sinbiang yaki nong yelek kai baro marendei tangan nga madan kabang iyo hapang nga subdivision jongi redang don sa kiwe de kimadan kibangi layo lamba ka sorkar dan nang mata ka nga ski kane ka de ski jingsa kamau baya ka nga madan nongkong isdang da border area hadin da MLA scheme da ka job cut da jing pre ki ba rangkat MECL mantangin yo pat lamba ka sports ya ka nga pisa ka ba siklor prapulailak ban sinapen biang ya kanang dan si jarngu kaji trelang jong pi kan yai ngin yai pertuju nom bat ngin nayang yai trelang nang ne sakmat nang ta ka school nang ta ki we jon kam nang ta ki hospital umbam di ter kong nang mikmat ngin nang trelang to ngin nang trelang ya ka bangila pendep ginang pendep bangin pala ginang ile sitom ban la pendep blender kalapi si jarngu